Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kum shibenta ban penpau ka jing sngokhia halor ka jingshong shatngan Presiden Rangba ka Voice of the People Party uba Arden Miller basayo maj nagabenta ban dawa na ka sarkar jela ban penbet ya ka bha thungkam mapo ka jela nakaliang ka hanyo trip youth council sengkme menta ka sngi ka lai photrik ujemmang arjar arpulai lingba ka education cell kala punlong da ka jingya kendo lang hakamat ka office tray kam jong ka Meghalaya Board of School Education haswa ban leit senran ban ajing kershan yuba Arden halor ka jingdawa ban penbet ya ka reservation policy Reservation policy, combine. MDA down. MDA down. MDA down. Hagani ka sngin la sakhi banalor ki dikhot jong ka seng kila donro ki khna apule ki bada ki spangut ki balawan na ki benta ba pher jong ka nong ba shlong banya shim benta kum ka dak ka jing kershan halor ka jing dawa jong uba Arden. We condemn MDA. We condemn MDA. Langam yo isu jengken mau ya ika